Kajing itu kana sepang ki sangut si para. Don ki arngut silok ki don kun sangut. Laingut ki kun kente bat uwe pat ukun senrang. Kakemi bat ukpa ki lapat skul ki kun barok sangut. Henry tang kawe ka kun kente kam trek le skul. Kat bada yat kisni ki por ki kun jongki ki lanang ki lastat ki lalong he along han. Ka kun bahe ka long kum ka doktor ka kun baar ka long kum ka plidar. Bat ukun senrang pat ulalong kum u engineer. Kini kila ingut kila yok lok. Henry tang ka kun kat duk pat na lor bakam net school u lok ruk kam pat yok namar ba omdon batre ban nyat thok bat ka namar bakam net school. Ki men jongka ki iben bha yala ka para namar bakam dei ka banang ka bastat pat ka kam ka jam ruk kam don. Ka kemi bat duk pat jongka ki khuslai bha na ka banta jongka kun. Yok baka sayap jan na lor ba omdon batre ban shimlok ya ka kun jongki. Tiha kui kesngi, ukpa kat ba udang lek celingka, ulai kendu ya wei ukun batuk pa uni usamla ude basmat pasting bah. Te ukpa jong kini ki sangut ula ong ya uni usamla, banga itenat bah ke jinglong jong pi, hilong ukena ubasmat upasting bat ubaklan. Enda ukpa ulai akran slam bah ba uni usamla, ukpa jong kini ki sangut ula terwai usamla ba uni thono bat ka kun kado jong u, namar ka kun kado jong u kamde ka banang ka basat kum ki kun bah. Uni ukena samla ula kongu bat ula ya thok baka kun jong u. Kat bada ngat kisni ki por ukpa jong ki ula yap no namar ba ushitam. Tang shu dan shu ukpa ki kun jong u ki menang ki bestat ki la ong ya la kakmi. Ba mei dongin ya samno ki jing don jing embaro namar dan shu ipa te mano bandang penyat. Kat ba ki himen ki dang ya kran sepang ka jing ya sam ya ki kendau ki siap. Ka para khadu jong ki ba ulok jong ka ki la krek ban mi no na yeng ban letre lengka no. Nang makin nyok kapam kadi namar bakim don kam don jam kum ki himman. Ki himman jongka kila ong ya ka para khadu ba apshua phiru phiri hok ban nyok ya ki jing don jing em ime ipa te apshua. Kaman bahe kala samila de ya ka para ba ar ba ya ka para khadu ya upara senrang pat klem ai tang sitro ru. Ka para khadu kala ong ba lei iba phim ai lem se ka banta. Ki himman kila ong ale ayu haba upara lei ulit sa haying lok. Shuwan kai haying imei teng-teng. Kapara khadu kalaong to aino ka banta jongai iba. Yo ole ayu tang mangi haba iba ide kun jong imei hite. Kapara khadu ka pet je ka kemi bat kaong ka dei ne eme ka baong manga. Ka kemi kalaong ka dei kun ka baong mapi. Umman senrang jongka ula perkhat ba kumno kini ki himmen ki balanang balastat ru kim don kum kata ka jingmut. Henry kene ka para khadu pat ka don ka jingmut ban ailem ka banta yanga wat langa dei makana ukun senrang. Kapara khadu kan thai kala ong aino ki benta jongai iba batu ayanga tang ime ngalabiang. Kapara khadu kala ong ngaba ulok jongang ngin treatment sngi bat in wan treatment mit namar ngamar we ngade ka bom net school bat ka bom don kam don jam ulok jongaru ubalong kum mangahi Henry ngisuk ka mensim. Ki man jongka kila snukuta ka mensim bat kila ong ya kapara khadu map heb engi bangim snutu wat langi nang start makana Henry dang lak ma pi ka bom net school pidang don ka jingmut ban perkhat ki we dia. Barok langut kila ailem ka bentai upara senrang bat kila ya kedop da ka jinge jaka para khadu kan thai. Dang kamla ubom net school banya telilang ka we banya ka balet school sa ibenya uba biet baduk bat ka sarang terait. Ada episode tanat sungguh like share ba subscribe ka channel. Pisngau tanat kan ka jinge tu kana sa komen.